Ka Roman Catholic Upper Primary but Lower Primary School SSA nong ba mausud bad dowyong ha ka pratrik yoyong arja arpusan kala penha perdano ya ka school sports meet ya ka balas dang na do ka laipoy tarik leber arja arpusan ha ka bau ba Tita Starwell Khan UMDC ka Sora constituency ulawan banyadon lang kumukongsan. Kenong ba mausud kade ka snong ka ba 4 lat surak ha ka than khatar snong bad ban poi se kani ka jaka don kam banyat kijat kumba siteng kenta na ka jaka bala poi surak. Lapan po penpiang ya kani kasngi daki jing rai bat ki march pass nagi khna school. Nalor ba Tita Starwell Khan lai don lang ru dau ba Bishar Khongshay u chairman ka school managing committee uba Cliffman Khongshay rang ba snong uba Kentiu Khongshay secretary ka raj mausud ki riu rang ba ki kimi ki pa bat ki khna school lem ki nong hikai. Ngayi ya ka jingkiu jong kani ka school Khamtam jong ka RC LP bat UP school SSA hang ni po nong ba bakat ba nang ni isnam kalanang kiu kalanang roy bat kalanang lebha syu ladang ayan ujor bat isnam kiba manswa kani baro kadai ka jing Tracy Tom jong pi tinong hikai kiba kiba Tracy Tom kiba la IT met ban mensim nakabanta ban ay ya kababatam nakabanta kini kikun rit kijungi kan rius nam mensua abangawan akan ni kasnong kacompi akan mau let's sing impat judan kot kum kini ki program wat kani kamadanru let's see kadang rit pa impala pan pelong kinu gicing elek kai akan ni kamadan oh ngidang don sibun gicing Khamtam ha kabede baka surok kabede bat bakiwe kiliang ngidon kamru ya ki baniyo ya ki ying school ki bapaka namar bakat banang ni kisngi ngidang don kam sibun ki AKA kini baro kin urlong tang da kajinge trelang kajinge Tracy Tom kajungi kum kinong mi khmat rengkat bakinong yalam snong rengkat bakinong yalam jong school managing committee rengkat bakinong hikai bat Khamtam bat pi kinong song snong ngai kublai kerpang ya pi kum kinong song snong ba pilong kibriu ki bastat kibriu ki basyempang ki bajit ya ka roy kapar ki bajit ya ka development nakabanta ni kathay himsem lajit ya ka jing snow himsem lajit ya ka jing shongshit enray pilajit ya ka roy kapar na marpi snow tu bangimla ban kiu tang da ka jing shongshit nginomla ban roy tang da ka jing shat lani da ka jing kemen enray ngin kiu ngin roy tang da ka jing Tracy Tom rengkat bat ngi kum kinomi khman bat piru kum kipat ba nakaliang ka jonga simat na simru ya kani kakabu namar badang si benah hitam ngadang yo sa sisin ya ka jingjob ka badon burom kum UMDC jongpi ya bana kani karaj hi barok away pidang ay ya ka jing syania hanga bangan long biang uta UMDC jongpi laniw nong mi khmat u jongpi ngasngoban ay ka burom ya pi kipat ba bapila penjab don burom ya nga nakani ka polling station hang ni hapo nong ba mausud nga keren ya kani omday mga kwa ban keren politics henry ngamla lam dapan pau ya kajing snungu ka jonga ya piway kajing angnut ka jonga nadu kapor ka bangalong nong mi khmat naju angnut ban kentil ya kapuli kadangli namar haba ka jingnang jing start kadon kapuli kadangli ka kiu
kayo ka kot ru kakiyo. Kajingduk kanom la banyale persya ya kajing nang kajing start. Badai tang kajing nang kajing start kabala ban kentiu yangi hamtam yaki kun kijungi ki kun samla kijungi ki badon kam ya kajing nang kajing start ya kapuli kadongli. Snutanadru badang hagini gisngi kajingmi ya risol SSLC lani kata ka matrik na sultanat badonru kisamla puli na kathan kajungi than khat arsnong ki bala pas ba ha kani ka exam ka badang syudap bad ngadang khmi lanti banang kani ka school kajong pi kinang mi kisamla puli ki ban kot syadu ka kardan SSLC lani HSLC lani ka degree lani ka postgraduate namar ngi don kam yaki samla jong kani kathan bakine kentiu lang bakine kiu lang hakaliang jong kapuli kedongli Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya